ubah shonding marmaniang ubrew chairman maneng kong tam jong ka persara upper primary school halum umpi umsning haba ajingkran hak jingilang jong jingra ke ya jubili rupa jong school lene jingai lanti ba arab san snem jong school hak ban ai ya jing chakri hak thany ulapun kan mau halor ke jingai lanti jong tika school da jing kan mau kerpang ya ka jing kerjan jong Dr. Didi Lapang ubrew MLA barim jong nongpo constituency bolong ru hak ju por kum chief minister barim jong jela ban menta ubrew chief advisor jong sarkar jela Meghalaya hak snem ki bagane ka school kadang susdang bat kapor ke bagane ka school kadang mat bha ya jing syak khen ben namar ki jing bompat la ban penbiang ya ki jing don kam ki balong kum ki jing la jong ki wepat ki school ki bamarjan uni orang ba olapan kan mauru ya ki jing kersian borba jong ki longying na kisnong lum umpi ban kersian ya ki ke school kham tam ka jing senyang jong ki longying ha ka ban sina ya ki jing school bat ka jingwan hikai e jong ki khon samla ha ki ke school klem da don jing siu Shushu ulapun kan mauru halor ke jing don jong ki babun ki nong kersian ya ki ke school bat kum juru ke jingai lanti jong u kum chairman jong school managing committee ban penyo ya ketulap jong kino hikai bat to khendiat nginias ngap ya jing kren jong ne ri rong ba yalam ubala mai lanti ya kan ke school bat lamba ke jing kersian ke jing trai sitom jong ki long kmi ki long pa balala ban penuh long ya kan ke school dak baseng ya ka skor hang tei ku malakren de ki basakmat haga jaka jong ikong Angela lendo dak skor plang badadin nangta dak jintrai sitom ka jong ha bat iba lambat nang rum ban be sajayau ban le ya kendu ya ki khun jong iba phran manik lendo ban pan ya kena ke jaga dan step tempat kitia ngilale ya siwing kena kalong ke ka jing trai sitom ke jongi ngamnam coban kren sibun namar ki kam ki babun ki baladap kren ki basa khamat ya kena ke skol bat unong mai lanti ubarnat ba jong kena ke skol ubala ya kendu nengkong banga bat ban ya syong banga udai uba Didi Lapang ulang yang ba shonding kane ka dong ka jong me ladai ban don la ka jong school ngong ba ani hangni te ka seng me kheru ka don seneru ru don me wong dai ban don ka school Mesim ya ke jingkit kli sen ya ke nekesku ngan kersian mangana din ngan yarok ya be te ngong ba kata te long ke ke bas ngau khia ha ka jingim ka jonga lane ka jingmut jing perkhat ka jonga ngaya la de ngale school tang class 3 bat kita ka jing school ka jonga haki por ki ba mensuanga don setai sesnong samairang setai ithan lajom ban la yele class 3 hab la yele sadu samau plang nga klempas watang class 3 ru klempas class 3 ru syong do kulai sadu samau plang le yele class 3 le sam klempas pi hakata ka por kalong ka ba bat ka bakalan ka bastom sibun ba tandai ngamla ban klet ya ka jing slok jong uba Didi Lapang uba pli uba long radba uba long ru pa jong ka ne ka konvensi umsning nongpo haga tu po long ya me whatsapp ting ya chaprang kumta nilai ya chaprang bat ngal persang ya kaban le wat ya katulop na yin jong inang te na jayo teng teng hap up habrenda arkenta laikenta impat pliing ya katulop jong kino hikai sisnem la kersan tulop na I ya kane ka school ka jong I hang nganaban klet ya kilong kemi kibla tho yau plang hagabas dang ya ka school plang hang dai ar phokum ka we ka yin
bat don ru ki blar ki ben yang ki ong kaskur ba sending ki mong kaskur jongno ki ong kaskur ba sending tengin saya pekai kaskur ba sending tengin ngeu ya kata ngalaya sapram rangkat kajing traisitom rangkat kajing tolong kajong ba LS nang rumo badon mendagan kapor ubalong secretary jangka managing committee hagata kapor ngalong kumusarman jangka managing committee jangka ni school udon syakaro utrai syapokaro hendrai ngala supun ban pasan ya ka yusi ban lai wat ya ka tulop nang tina po di ai nanong po wang san la ka san mu ya ka kerteng ka jong na ngala nang baban san LS nong room LS nong room na nang baban san hadu kat mentang atrai la dang nambar la bat kata ka di ka por ka juk ka jongi ka ba mensua ka juk ka badang yai banda ka juk ka ba mentate la sya khot chi posien cepo di ai office ban san ya ka yusi kilong kemi kilong kepa jong ka ni school ngaken mau ha ka basdang ya ka jing hikai ki jong ki arngut kino hikai ki bala hikai ki bala wan wat tulop nanga ki bala ong ai bai syamo hane san pau ne sispa ngamban se ban ai san pau la ne sispa la ka jong ka pla la hikai bat ki khnas kur ha ka ta por ki don dang ko ma pra khnai si phongot bat siam by school la su plaj ya ki khna ha ka ta por ngadap da ka jing kemen ha ka ni ka por ba kan ka school ka jongi kala dap ar phosan snem ngaru ngala phu yuli kom nong seng jong ka ni ka school ngala trai sitom hapdeng ka jing duna hapdeng ka jing bom nang tho nang tar bha habang ale cheki office ngala le ban ya kendu ye ki ba he ki ba han teng teng ngam nang habagi tho da ka phare nrai ya ka ni ka por nga ai khublei bat ngas ngeu ba kalong ka sngi ka jing job ka ba khlo na ka benda ka ni ka snong bat na ka benda ki kemi ki pa jong ki ni ki khon ki badon menda ngamla khlam da ai khublei yakinong yalam ki jongi ba Jason kong Magdalene ibadai inong mekmat ki jongi bilai jodon rangkat batngi hakini ki asnan siteng lai sansnan duna hendai kabang yo ban penankam kalam hapo asnam siteng lane lai snam namar kadon ketuko klam COVID-19 dengas ngeu banga ngam don sibon ki nga ai khuble ya ka RBYF ka seng kabala ai snobha ya ki ben hangte haying terpai kabalawan ai snobha daiba asmob nyang ibalong presiden hakitu ko por jong ka RBYF ngamla klam da ai khublei yau ba obirani ubla ai snobha ya ka baje hadu kabangi pendankam menda kan iskul ngamla klam da ai khublei ya ki reurang ba baro ki bele kershan lem ya kan ke jingdon kam ke jongi ki rang ba snong hakat ko por empat don nriu teli ki snong dang long tang kawe kisnong pelun sning rei menta ngila don reu teli kisnong talong ka jing yakit khialang kila ai mensim bangin ya trei bangin yakit ngin ya ba bat kile kershan ya ki jing don kam ki jongi bar